Uba Manual Badwar Sekretari ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uloong ba kamang tengka balawanra do menteri rangba nin kasngi kadai kamang tengka kabalong tang nakabenta ka khawai dawai. Uba Manual Badwar uloong ba kajing simram jong ka sarkar jilla bar kajing bamnang ban penyaj yakani kapisa bagi simram klempep kan wanra kajing ka jilla namar bakum ba kapau hi menta kalong kum bagi simram tang banyo ban khawai dawai. Ula kedau bana kaliang menteri rangba habala wanra ya kamang tengka ula syukudau tang ya ke bakilale hakis nam baladam hendrai hakamang tengka ka bala wanra kadai ka baklam ailat ban wanra ikilat kilenti ban yok kam na kabenta ki khon samla. Ulo ongru hakabaya dei bat ka jingyo lum ka khajna mentau snam ka kiu tang khendiat bha bat kane ka long namar ba light lut ka khajna na ka bati ikimar hapok khendo ba kan kampen klan ke infrastructure jong state nei ka pon hipat ke jing penut ke sulong no ha pendut no tang ya ki administration purposes nei ke dekat ke jing suthu jungi ka long ba ke jing penut pisa ka bon no tang ke jing ki khawai dawai bat ke jing ya ke long ba si penut san no ke bat ke jing mut jong ki ka long ba kanum dei ke ba kham klan ka ban pen kieu ya ka roi ka par jong state hakis nam ki ban wan mo de namar ke in namar dia kataru kata fiscal deficit kumbaong ngai fi ke fiscal kalong ba kala gone up to menta kala kham kiu shisho kala long hadu 6000 paspa safu khandai crore ba menchip snem ka detang 6000 sanspa hinyo po crore ta kala kiu kala khambon na kata kala ndu handai ke jinglut pat ya kata kala badai ba kalut ya kata namar ba kalon ke bangisim kum ke sarkar ke simlon ki we dai ya kata kalon ke bakisim lu kala nang kiu tang kalon repayment lu kala apai haduk naispa sapon lu crore bat ke interest jong katu ki loan bakisim lu kala apai hadu sispa 10 crore te katu ke deficit ke baladan ke mangi ong ke deficit ke ba ke jinglut ke jingyo ke babon hi kala itu igap na pedeng jugi ke abon hi ke dei ba ki khapsi kata ke interest ke kalon repayment kata di gawai ka borrowings padu ko mau masyusim ram karam padu kala nang kiu syusyo kala kiu hadu arhajar ndi spat life ar crore bat menchim snam ka khamduna handian te kane ka jing sim ram kat nang bon ke jing sim ram kat nang penkiu syu ke jing ka ban penjenjar ki beriu ke ban wan chedien ken ban penjenjar hi ya ka sarkar ka ban wan chedien ken de ka revenue expense ru kala hamduna syusyu ka revenue expense ru kala increase banam mo ka revenue expense ru kala nang kiu syusyu namal ba kila syu ka revenue expense kalong ke jing pendut ke belong ka ba na ban ong ka ban ka man sai so te ka sulong baik katang ka jing pendut na mata kini let's say ki establishment purposes administration purposes teng la pandai ba ong bus pendut na tang ka khawai ka dawai te ka sulong no ta te ka taru kala nang kiu syusyu ka revenue receipt pan katadi ka ong ba ko issue ong no ka haba u present u honorable chief minister minen how khnai tarik umaj ya ka budget mangina congress kila isyong ne bangina pet benya hi ke jin ong jong chief minister ba kalong ka palong ka bakham kongsan hi bangini suthu ke ban ni klam yele ke kan minen ke ru ban reply na minen ye syong minen baro simit ban minen step lu na syong bhai ban da suthu ha ban kham benya ke jinja okay ban ngila suthu ru ba ya kane ka jing present jo honorable chief minister jo budget kalong ka ba ke ba kam ailat let's say kampet benya ya kata ka jing du kam bat ke jing don kam ban generate ya kata ka employment hapok state jungi but kam don ka bangi ong ka opportunities na kakabui ikna bakin yo itapan kiu seplan le kata ka jing lecture u highlight babon hi ke bu la le hendai fin dapat pat ya ka budget sisa hi kadai kata ka baki ni khot ka fiscal deficit budget which means kibon hi ke jing long ke jing spend jong ka pisa ka long khambon ni ke jing yo hi ma namar ba lada spend ni pisa ya ka bon ni ke jing yo suki let's say ba spend bon kala long ke investment for the future dei kalong ba fila invest na mata ka ba hadian habot te hendai de fipet pa kata ka fiscal budget fipet ka jing pelut ya ka pisahi ka khamduna ban pelut yo de ki khajna ki nei ka to paru kala nang hap susu
Nanti baka kiu kan ka kiu tama ka kiu tang dia bah. Nomor ba pindapat bah balik ka kiu ka kamna ban kiu kita receive nomor ba babon sin he nomor ba ngila kham duna ka ki no ke Khajna. bala kham duna ki khajna ma nei kum shubo na tang na ka mining ru let's say na ke quarry ba ka mining ru hakoi hakisnam ki bala aja ki bala alet min shwa ka revenue ko bani yo tang na ka tax collection tang na ka mining ru kala khambon in fact kala de hadu prana shi 4% jo ka state GSDP ma kata ka domestic product of the state andai mentapat kam dei shu tang 6% ru andai pindala pek pat lada ka sarkar kam yo kita khajna ke beri banyo andai pindapek pat hapo surok beniya sini sitai pinang yo ihi babon kitro ba dia de yong ne be ba supply de yong na badai andai ngi pat ngim dan jing yo ken yo pat ba long u nang ganang pensitom shu i pat ba kata kalang ka capital expenditure maki khot ma kata capital expenditure mod ka din jika jing pelut jong sarkar ke ka ba let's say ka bantai kita ki bangi khot ki asset bantai ki bala ban create ki kang ki jam ki ban wan cheni chapra katu ka expenditure perlu kala nang hap susu kamdei su kala kiu kan namar ba ka capital expenditure harus nem arhajar arhuwai kadai hado lai hajar nispa sapunyo crore hendai mentapat ke projek ki kala poi lai hajar sanspa crore kala nang hap kita mo te kata ke indicate bahagian balong bla sure ba let's say ka sarkar kam kwa ban snai ke ban dia bahai ka roi ka par hadin habut ka skwa ban pelut bet tang ban ya khawai dawai man wai yu bat bang bat kat ke jing su thu jungi ba ya ki generation jungi ki ban wan hadin khamtam ki khna samna maki te kin session di tom bahagian yak ni kisnam kini kisnam ki ban wan namar kan kata bihi ka ek ba phile mata kan sakta bihi hadin asnam lai snam du ma te kataru ka indicate ba kumba om i honorable chief minister jungi ba ikwa ba ka state jungi kan dei tak the top 10 ma hakisnam ki banwan in terms of per capita income hendai ngim yu i pateh baki ki step ki baki shim maki ngim yu i te bakan ya chakata kalanti kumba ikwa kan te kala shulong no tang ba shupen thame no gibreo bangi kwa ban long ni hendai ka jing sisa pat kamdei te ka baklan kata ka kom ba penya ita pisah bat kila shulong penya nya kata ka kom ka bamso ya ha sho namang isu ai example ifi idang pun ki example mo komenta kam ka ISBT ru kila play mentala kan no banasyo hendai hadu mentara pa ISBT kampat tre kam AARM tendepet pat kumi ni ka kata ka direct airline nai ka bayat na shulong support Delhi ka direct airline ru kila yak sign ni ta kontrak im sutu ta kontrak kalong kumno hendai hadu mentahi te tang khat khandai trip kata ka airline ka ayat bat kala stop no bat tendepet pat kita khat khandai trip ru hadu 100% jong ki bri di basyong ni kata ka airline let's say ki di bri ki bam generate yang ta ka revenue let's say ki di bri bahiyang jong ka airline ni ki te katapan lada sisin bigil asyong bagi bri ka airline kan kapsi hi ka sarkar kan ta ka shulong no ka pisa ka basyu pensap bag ka pisa ka basyu penut kran dajim dan jing mental wat ya ka health ru ngami i bakadan ka spending deh namal ka pisa kin kwa syu let's say ban penkiu ya ka spending on when it comes to the health then ya kataru let's say kan sakta hi yangi namar ba pendapet kajing dan kam ya ka health ite kan dan dai namar ba hadu mentahi ki kita ki health in the system ki ek ba pen i baka let's say ka state jungi kala nang bahane kala nang snew kituru ko ga infant mortality or something like that kituru ngimi ite ba kila nang bahan ba in fact kila nang snew kam dei baka state kala nang kadang sa dien bihahi kataru te itaru di tei weng dapat ila ya keren sepang kataka Shillong Technology Park but chief minister jungi ila ong ba hadu khatsan spak tili khatsan spak mut kibriu kila yokam ko along direct hindi larangi pet pa di ka budget ni MUE te hakan urukom ka location ni kata budget ban ai kita kitulop kita kikna ka khatsan spak mut ban yokam kata di gawai but the ila ong ru ba ka space jong betul sex software technology park brokhot kila adap allocate lupa ba kila adap ai lupa abon lupa kita kibri ban macam wai mo hendai ngiru ngikwa ke mantip mano kita company ki bawan but ka condition ni you ki wan ni tane but hakador you ngila banyo but kador kumno ga yarap ya to pisa ba kila pendut man snai ya to pa
kadai ban sei so hi dalong sa nur dai tingi kwa mas thu shu ken naki nak ta halan hanta pasal ko wai ki ong ba kan ke excise duty kepada ke excise duty ke de khajana ka bayar naka nakikiat deh nakijing de kiat ke excise duty ru kila project bakan nang kiu shu mentau snem in fact kila project bakan kiu hadu lais pa san pokro arpo khat khnai berusne arpo hang tu ka excise duty baka collect sarkar ka datang arspa nyu pun 2 crore hendai kala kiu hadu lais pa san pokro mentau which means ba kan sedang BM kata baking khot kata ka social impact kan dan be namar kin sedang bun namar ba pila sutu la daki kelak khambun kata eksel mo ta kin sabun ki nomdi ne de kila abun kita ki nomdi te kin sedang bun en dibri bapang na jimpang abuse ru ne bas khot kata ka alcohol abuse ne te let's say ka alcohol dependency ka sanang kiu ta bahaba kumta ka sarkar kala ale iu pan ban pendiang lupa ban sutu lupa ba hadian habot kin sedang dibri ku panang bun tu ka jimpang let's say ka jimpang skot yu ke jimpang ba ka raibi ma kabala yo ke jimpang bala dikia coba pelan deh jadi bandan yang kita ki health facility ru khang ba kita ki bre ki bla kin sapoi hi am sikutu kin sedang kam hi ban hospitalization kin dan kam kata ka rehabilitation nal dan sikutu ru kam dan tengi shup kat chi jing su thu jingi te kayat kalalong beri sai kadar hi ba sarkar let's say ka khalam da perkhat bhate ya ka ai ba pulun ki susu ka jing pulun kisah sini ndai ya ka ai ka lawai jing diberi ki pasadian kam dadan than kata jing perkhat ke ka shulong no ba dispun kut matang ni khnang bakin yo bakin kampung nam le si bakin kam long popular bagi beri kin kam komen ndai ka ai ka ba perkhat pat ka long way kaman way diberi ki ba banyak chamat kam jinja shulong so Mat khandiat bro chu ai nuksan ai fi kalong kum hayeng hasem ma lada mangi ni su tho am hayeng hasem ka jing yo jungi ke jing roi ka par jungi hayeng sem ka de kan no hande lada ni di masu tho pat hadu kan no ngila man sim ni kalon lada ngila shushim bon palat kalon bat ka jing yo ka jing man jong ka hayeng hasem kam dai to obviously kan dan be ka jing kata ini hadian abot number ba ka jing yo phim dan hadu kata ba phila ba siri kalon te kini gibre bon ya chakma kan sakham jinjab ken sakawai ka shong pat hakanu ko kom pisim ni kalon ru bat ya kalon yu pisim lada pisim ni kalon hayeng hasem let's say ban thiet ikakali ban kamai ka pher ban bari pisim ni kalon ban thiet ikakali ban panon kameladi namara thiet ikakali ban kamai te kan sami hi ka jingyo long pikha perkhat kata ka kom ken te ka sarkar jungi ru kat ke jingpe jungi hne bat ngila ai phimtan ka shulong na bangi sem ya kalon umdei banong ban pesusu ya ka jing bhai roi ka pa hadin bon hendai gi sem ya kalon menta ban pelut no let's say tang haki festival ban pelut no let's say tang haki ye bangi ngim yu i te bakan wanra kata ka roi par pat hadin te ha ba kalong kumta kan don bai ka jing jinja kan nang don hi ke jing jinjan banwa kalon dependency kam de ke bakai kumengi shathu ipi hangni ru kala jang poi hadu si crore payment ko de si spa si 4 crore badna ka repayment jo kalon lu tang mentau snam kala poi hadu khandai spa jo ku khandai spa sa pun jo crore takkan kata bihi ba dolong so kundo kan tak bihi katai na menta ka tourism bangin wanra men penbang di kibre ki banwan hapo kan ka jela ka jongi re haro menta dar hi petang na ki surok ru PE ba itu ki lenti ki balet syaki jaka tourist destination ke bagi ong ni ba kim tabiang berkata rong yang PE ba ka sarkar pembelakran mene ba manual hawat kala sei bon kita ki loan hendrai syai ka penung kami kita baro mentali habang ya pet kala syam syai ka hot ko loan kabade ka loan ka bakham rem iba manual lapen benar mene ba hawat ka jing sel ya ka sut kala poi spa 10 crore bat saban sel saya kata karam ke berangsar kedai khandai spa sapun real tepa menta ki sei sana kini ki institute ki bakhamram shushu dengan try kan jenjar ba yengi kum ka jella hakisnam ki bansawan